Ka MS datori kasi futsal kawadra syapi ikjai Jing bam tenrai ukasi ki babunjai bun rukom nadu kijai jur per ki do babunjai ki umso na kiso balatung hi hakper ki babunjai bun rukom ki do bat kiwe lada bikwa ban mari Jing bam tenrai naga MS datori pilaban phone ne WhatsApp shangi haw number pra nyau lai nat ndai lai nyau kene dukan gede kepadan harut kasroba National Highway 6 ha umso nong krai Ribui district kat kumna kilat ptai kubor la yetu bo omdunai kasan pongut kibreu kilaya bat kato kanengut ki gentei bat ki Khynnah kila syara bor ha ka jingsha tombor ha ka wegisnong ha ka thaing shatei la mingi jong jela samfara jong kanari Nigeria kane jingsha tombor kabla pelong kileno kala sedang ha ka met jong sitho ding ha ka ba kinong tombor ki basong ha ki tuk kila thang ya ki ying kisem bat siat ya kinong snong jong snong tunggan datse kibla persang ban pet krat u hamisu faru badi nong thau ain jong kane ka jela wala pentigna te ka jingja ha ana dolu ha ka sing sai jan omdan bathia na du ka sing tho ding bat menta ka step idon ki breu kibla du no ya laingut ki bahinga sem la ya tu u faru ha ana dolu lapan kre iki medyap na ka benta ban tep paiba ha ka ba ki medyap kin phong ki jaing bali ha ka sing sai jan kajing don jo ki pelasha Rahbor omsham lala bantip namar ki he sarkar jo ka thaing gidang Bteng banai Jing Khynnah ki baja kajing long jing man jo ka jing singai Nigeria ka long ka pesur kai bha kamtam ha ka thaing shatai la mingi jong kari ha ka ba ka samfara ka don ka thaing ka pelasha kta agi jing sha tombor ha ki runar jing sha Rahbor ki jing sha Pyniap ha ka ba ki hajar ngut ki la sha pen kendria ki jaka parbun ki wei pat ki la sha kta ka sarkar Nigeria kala syam katoga ni senjam banweng ya kate ga jinge henry ga jinglong jingman dang long ka ba e ba da ki jingma ke bitengku akaliang ga jingeda na ki gnhun ronar ki badon ni kitia rele bat ki le no